ngu yo blay bula penyo hangi ya kanika por ka bokordor banya pusan bat berkat ikak din ke jong blay bat ngai ku blay ru ya pi I way pi way haka karteng ke batiang tam ka jong utrai banung im jung Jesus Christ ka benta nagak din ke jong blay ka banga kwa banya selok haka ni ka por kolong naki arteli ki benta nagaktin ke jonglei sam prap kundai life sound but nak kitab Deuteronomy ka lenong ka ba life way ka khot ka ba pra iktin ki ba ongkum ni yala ka jutang ngan ompen keng lemne penkela ia kata kabla mino nakaram yang sentur junga but kitab Deuteronomy ko namar utrai daladehi ula lek hashwa jongme unlong ringkat batme unom ino yame lemne kentai no yame what shifting de lemne kawe kapang pedeng jong ka jingislap hakani ka por kolong ki kular ki bane ki jongblei haki banget kani ka sam kaba prab khandai ka khot kaba life sam kaya tu hangi bau blei ukren ya kata ka jutang kaba ulayate badus im David ngadam pen ken ya ka da lelei ru em ngan don ringkat bat me ukren ru yo Joshua hadin bau Joshua ula shim ya ka jinglong kum undong ilam hadin ka jingyap no ka jong Moses uong ko Joshua ngan don ringkat lem bat me menom shepting ngan penshat bor ya me ngan yat hashwa jong me go Joshua uni ublei ubla kular yo Joshua udai ublei babat yaki kular ublei ubangi syakri udai ublei ubam penken yaki kular yaki bola te yaki kular bat yaki ba ulas mai yaki jutang yaka bola keren yaka jutang kabola clay wong ngan ampen ken yaka dalele ruem bat namar kata ong David hakani ka sam ka prap khandai ka khat ka khat khandai ter ninyoi shibun ki ki bola kren how David bat hakad khat ka life song ong yikini ki kentin ka jutang ngan ampen ken ni ngan ampen kala yaka kabla mi na ka shintur jong utrai shintur jonga ong utrai ublei ubangi syakri udai ublei babat yaka jingkular ni im haka pertai hakini kisngi ki pementa kaba ban yo yaka jingshania kadai ka pertai kaba bangila ban syania bat ka pertai ka bangimla ban syania yano namar kata ka jengkali ka bangakwa ban bu angi ngin ya perkat hakani ka po hato ni long na em ki Kristen ki baki way ki la ban syania namar kata ngakwa minya pai bat bane pelet jingu haki artli ki jingkular ki jonglei kabangila ban syam hakaktin ke jonglei kaba kular kaba ngala ban ong kita ki kular ki biyai ne skem ki jonglei ublei ubangi syakri ublei ubabat iki kular bat kita ki kular ki biyai ne skem yaki kaba ublei ula kular ublei umpat syam kala
Yaka kabala kulan. Namar kata. Ublay. Ubam jukala. Kabenta kaba ningkong. Ka jingkular kaba ublay ulak kular. Kadai ka jingkular. Yaka jing bam jukut. Yonis lai pusan atau lai punriu. Lada ngi pule yaka. Hapdeng ka jingkren ka jong tra Jisu buat Nicodemus. Ka wei ka jingkren. Ka wei ka jingkren ka penskem yang Nicodemus ban sneu tu yaka jingide ka jong buat Jisu Kristus. Kadai ka ni yaka ba ong hakad khot ka ba life san ka ong ukpa ui yokun bat ula ai yaki ai baro hakikti jokun uta ubang ne haukun udon ka jingim bom jukun uta ubang ne yokun yoi yaka jingim Henry ka jingbitar joble ka yaisa halor jobo namar kata ka jingkali yangi kalong hado pi don ne em ukun joble ubalong u Jisu Kris haka jingim ka jongpi u Jisu Kris ukran shai lada pi don u Jisu Kris pi don ka jingim bom jukut lada pim don u Jisu Kris pi hab haka jingbitar ki joble namar kata ka khot yangi kum ki bangin don yo Jisu Kris haka jingim ka jungi namar kumba ublay ulakula de tang kita ki badon u Jisu Kris kin yo ya ka jingim ka bom jukut ka benta ka baar ka jingkular ka jonglay benta ka baar ka jingkular ka jonglay ka bayani ka bom jukala bat bom penken yakane ka kular bakata kadai ka jingkular ka ba ong nga kular bangan don lem bapi ong hake kitab Deuteronomy kalanong ka ba life way ong yo Joshua ngandon ringkat bat me nganyat bat me menom shepting menom kawe ngan long ringkat bat me go Joshua ublay ubang isyakri wong ngandon ringkat bat pi nganom ino yapi ngan yai ne ngan ikun sweat yapi ngan long ringkat bat pi kani kadai ka jingkular ka baskem ka ba ublay ulakular haka jingim ujing what happening ki jingkendu ki jongi ki baharukom ki jing ki bangi kendu haka jingim ka jungi leba ki jing tenju ki bawan lagi dai ki jing pang ki jing sto lagi dai ki jing snail ki bangi jo malen ki jing lagi dai ki jing snail ki bangi jo malen habangi ki jumlin kum ki Kristen ublay ukula bangan om ino yapi Henry kabadon kam yangi kalong bangin kala kabamot Hangi berkat ya ka jindon ringkat ka jonglay bonsin ka penten yangi kum ki bangich but bonsin kaya lam yangi hadukat no ba ublay ui wat don ringkat lam haka jingim ka jungi kani kadai kata ka jingkular ka jong ublay ngan ino yapi dada lele rubem kum ki kun ba i ki jong ublay nginyo shu na ki ba kum kini ki jingkular Henry datang ki jingkular kaba ublay ulakular haka jingim ka jungi
gum gum namar kata gum kibangej ublay unong ino ya ka jingim ka jungi ublay undon ringkat ya ka jingim ka jungi kumba ulak kulan namar ublay uday ublay ubom jukala ublay ubayay neskem ublay ubadap ya ka jingkerman namar kata kakot yang ya bat yapi bangin long kiba up kermen kiba yai next kem haki jingkula ki jong ublay gumba madang kashiti upol sekitar salni wat ki kuslai wat kuslai kum kita ki bonget lada pilanget bau jisu layap ulam mipat kumta kita kibayap ang Yesus Kristus on sa mipat, on sa penmipat iki. Kani kadai kata ka jingkulan, ka jongublay, ka baulak kular yang nga begini kum kibalay. Bang nyimday ban do jingkarmen na ka jingim ka jungi. Nyimday ban kenyo man sim na ka jingim ka jungi. Namaru ublay ublay jong ka jingayay. Ba ublay jong ka jingkulan. Ki bom jukala ublay un aibo ublay un kershan boring kum ki bangin snows kem haki jingkular ki jong ublay nak betar buram buju amen ublay buk bajungi ubah beneng wan bandem rib akmat ke khet ke jingis nei ke jome hakane ke po bamenta bagum ki khun ki jome nim kermen skem bat ni ngech skem haki jingkular ki ba im bat ki ba shisha ki jome ki jingkular ki ba yaine shalu bom jukun ki jingkular ki ba ai hangi ya ka jing kermen ya ka jing im ki jome lay kershan bo bat ya lam ya ka jing im ki jome haki por baro ki badangsa rai ba I ba isne snow iki jing dua jo shukri bari ujung haka karteng ke jung Jesus Kristus dua amen